Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kat mang mi ki porgis ni nang bun ki ru ik pra ki nong pertap pra bat ki nong shat pra tem tala mi so weu samla hakaba kan ka video kala sapreng bha ki social media bala pen i ba weu samla ula shat jakap jing roi pra bat kan ka jing shat ka jung u kalong ka ba isong ni bat ka ba itnat te ali perlok ganya pet bhaya kan ka video hadu bakut khnang ba pinyu i bha bat ba pinsut nat ya kan ka jing shat pra jong ni samla